Kidukan di jingbam han nongpo kibala syak maha ki laiseng berkentup ya ke RBYDSO ke MPUF bar ke MPSO menha ka pratri unailar arja arpusan baki day ban lekhoj bat bandan ru ya ke Food Safety and Standards Authority of India FSSAI license penban ha ka jingjurep biang ha ka artri unailur arja arpusan la syam bakim syam la khen snap satya bat beteng ban penya ya kidukan jongki kiba ishir ke jingle si kamtam hakam rasyad. Kini ki laiseng haka jingjurep biang menta kasngi kila rung syaki kam rasyat jong ki tegi dukan haka ba kila lap ya ka jingle si ka ba syaba palat na lor ka jing penon kamru ya ki bam ki bala derpor bat bandi tek syaki pajba. Hadian kini na kalyang ki laiseng kila lej banyak kendu ru yo food inspector bat kumjo ru yo SP Karibhoi district ban kerpat naki ban ai ka jinga trailang halor kani. Habakran sikilat pathai kubor na kalyang uba Kerbok Malay u General Secretary ke RBYDSO ulaong baki laiseng kin nang yai beteng nang ni syakmat ban penlong ya ke jingjure bat ke jingkhenra. Hadian bang yela deble ya ka surprise checking haka Patrick lempo area na beta gitu kidukan ki bubun ki bang yela develop teng ki ba duna ki kot kisla kam tamle na beta gitu certificate bagi dei banyo na po food and supply nataka FSSAI certificate ti hadin bang ila dap maham lupa iki agasin ka banukong landuk ka pratri ila lap kidukan ti habang ilek le biang iya kane ka checking ilap ba kidang don hi ki badang duna ki kot kisla ti dei halor katang nurim nakaliang kajongi gidan kajing da kajing sukya ka bakraw hadin kata amar bi kumba ki kim sunyeu ya ke ka ba labu runanela mana iki long bala ka an ka ba ki dei hok banle ti de helor kata nurim na kala liang jengi na ka ni senjam hang ni sen ka ba ar ile da senjam da ka ba ni khang no ya ki dukan juki bat kila ban pli ki dukan juki hadu ba kila la ba pembiang ya ki kot kisla te nang ta habang ila le pencek ya ki jaka ki sturum jengki la ka kitchen ga jengki ilap ba ki dangdon hi ki dukan ki banang le si chichu ti kani i kumba ki penpau ya ke ka senjam ka ba nagaliang jing ngi siam na bata ka jingba jong upajba jong gadong ka than ke jengi i kumba ki prakhat bat kim ki penpau don no ya ka senjam ka ba nagaliang jing ngi siam te de lor kata kan urim ngi sim na gane gelati ka ba kam jam ba kam teng da ka magi khang no ya gitu kan cuki bat akaju ka poro kumba ngi ledap kerpan ya ki rambak senang morong ki jongi kaman lagi senang bagi dan nyala dap ong men hakat neru ba ikerpan iki lada kim biang ki kot kisla subhana sya ya gitu dekan bikin bu senang ki tau ki jengki ti nangta ikerpan hiro ya ki bodo ki bor ki bdei pe ya ke kam ka bam gadi nangta bdei pe na bata ki kot kisla ke bomut bag nagliang jong district council ba ka food safety ide banda perking ba ha ba ki ay ya ki kot kisla na bata kino ki dukan ki ba wanseng hapo gadong ka than ke jengi bat ha gaju kapor na kaliang ke jengi nginum syong klikti nang ne sakman bat kamkut kane ke jengi le ke jengi dam ta ka kut ke subah hapo gadong ka than ke jengi yin nang train nang ne sakman bat ya ke igi ba yele persya hi ngit khang be ki kata de ka kro ko psy na kaliang ke jengi bat ha gaju kapor ki kerpan sa sini kerpat biang ya ki nongilam snong ki bor bedai pej na bata ka food safety nang bata ki leverolsen training sen ba kinum dei ban ai patharthan kamtam le lada kitu ki wan na sabar na ka state ka jengi kumang da mahaman benagan ne bladam ba kimla ba bit penbiang ik jing da kam ki jengki kamtam le gitu ki head cook ki jengki la ne ki chef ki jengki ki kimbiang ki kot ki sla ki babiang ti kani dei ka babu jima bahana bata ka koi ka khia jong ka dong ka thain ka jengi ti kumta na kaliang ka jengi nginum chong klikti nang ne sakmat ngina yaile ya kene ka kam ban budin lagi lai budrin em yak tegi kandon ki baladam maham yaki ti tang kita ki kitin ni pesat sepi bab ngi kerpat ro huju kepor ba ki pajba ki jengi ki sobha yele ban wan sakmat man ai ya ka keti kadiang keti kamon ka jongpi ngi le na bata ke imlang ka salang yele na bata ka koi ka khya ka jongpi te kumta ngi kerpat ipi ba pin yos na keti lang ban ngi khnam bangila banrat dengkong ya ke ketika ba ka banagaliang jengi gilap hadu mata ka bangile arsin kene ka suspension bro bang gilap ba ngidang lap iki ti de lor kata nangrem nagaliang jengi ngi pha ispi ka korwo ba nginum song kiti ba ngini tri ya ka kam
ya ke ka bang gila dable lupa tu maham jengi ke tu kopor ngila lamp ya ki jing dona ki jengki ngila da batai ki ngila batai ki kata leti ba kide ba penbiang no yek tu ki jing dokam ki jengki den ring ngila andang ngila lek mataru ngila ba kim pat le i den lor kata ngila ru ki dukan ki bang ngila dab lamp menang kene ba kila di ya gitu ki jengbam ki bala dab expert kadet ke jengki tem hagani kesin ga ba ar bang ngila ru nginang lamp ki ba ki dong bo gitu ki jengbam te ki dei halor katang nugrem bangi sakhang no yeki tu idukan namar babele ki yele persya yeki ka baladam mana yeki bat kom tak kum bangi ladab le aku tu kusi ngela li kendu USP tadin balam li on kendu shwa ya phone inspector hadin tu li kendu USP namar bale nginu kwa abakum kene ke kam bakan nam peteng tede lor katang nugrem gi pan yek jingkersan kaptam ni ki dei ki bor jonga an gi dei khmi te andang ilapan yeki ki ong ba kin ye trade kin yasna ketilang bat kin yitrelang ban ngi te nakaliang jengi hedin bangi la dable lot baro jong temri boyi ngin saleng kane kadai ka face ka ar te tip sakano face kadang dan nginom tip te hadin bangi la yo lot yakir pot bro hi ngin sapa lot ya report ye e bangi lam isem ngin sapa apa ka kibor gede pe Habatin pej bahagi ki sharp plus F Ka plus F? hakabam bangi bam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya